tu ke jingwa jing korsa kordor marpanyang langut kirustat ngipen kutno ya ka program live phone in jong ke jingwa kasi ke balawan chapi na ka Akashvani Shillong somphabanya apat menta ya ka program kapabot. Ka Akashvani Shillong parlok nong ngap hagani kapor ngin walam shapi ya ka program bakerpang ha ka bayadei bad ka jingrakhi ya kasngi Christmas namar kumbang iti baro badei ha ka bakum kane kasngi ka arpusan tarik no pra baki pai Kristan hashitalup ka perthai ki rakhi ya kasngi jingwan longbrio jong tra Jesu sha kane ka perthai ti ha ka bayadei bad kane ka jingrakhi na ka Akashvani Shillong ngidon ya ka kubor Christmas na i Reverend Badondor lengdo halor kapang ayu ka Christmas kadon ban ai kumjuru ngidon ya ki jirwai Christmas ki badang thamai na iba SF melim ngap bat ki parlok ti hashwa ba pinyo sngaw ya ka kubor Christmas na i Reverend Badondor lengdo ngin pentem shwa ya ki artali ki jirwai bala ai kerteng hayeng jongno bat na Bethlehem ban ruai da ka kanhuan hapo ka jingalam jong iba SF melim ngap don ki long yin Basha iben Hashnong hakabalan Om don barong Om don mami Jingdok hakikaban Kilong kenja Kilong marway Mensim kam jusyo pa Pen ban kata kayin lajin you try ban kayin jongno uklor on sange yo em om day hayin jonga Jingerman hakiladu dan jingkut lat sudah Jisua kata kayin ulik ikam telah hayin jongno uklor on sange yo em om day hayin jonga gutrai hayin jongno ki angel kinrai yo day hayin pakabalang kam itu hayin usim bertay ka
kror bertei ki ai thaba ki yin ki ni ki si haba utrai onwan manchgo hayi ngilong thli hayin trong lo u kror on sange yo em om day hayin trong a gutrai hayin trong lo ki angel kin rai yo day hayin pagkabalan kam itu hayin usim bertei kaap milenti hayin kawai yu klor em kim yo i kayin trong lo kabadem kosi kayin trong lo kabaduai haga Christmas yam namar yala kayin don ni em usi habang akin mau yusim jong kabling kaman sim jong akapan hakajing long red haposem kulay ya ubi uwan pelan try nga day uay pami ijanga ban perkat nas ngau pela nadudam kelum jing jenjar mesha yaki pom jonga ban ba Nash nong Bethlehem Sha Jerusalem ulayat nanti utra jongi nakasam kulay ulaki usya Kalbari Nash nong Bethlehem Sha Jerusalem ulayat nanti utra jongi nakasam kulay ulaki usya Kalbari em om don bab yang hayin jong kibri ya usim kap neng ban kha kim kren jong kami asem jong kimra ula shana mar jonga napat ka donut habang akin ma em klem jau umat ngamla ukun jong ublay
Bethlehem Sha Jerusalem Ulaya denti utra jongi Nakasam kulai Ulaki usha Kalbari Nashnong Bethlehem Sha Jerusalem Ulaya denti utra jongi Nakasam kulai Ulaki usha Kalbari kasih Dagi rong trong caประเทศอย่าอูคุณราคาปัญญาพาดิ่งพนาพ้นกี่โลกจงกาประเทศนาดูดังขลุงประเทศกากินตาอย่าอูน้องเป็นเดิมจงHasem jong kimrat ya utrai laka ulayam hakal bari Nashnong Bethlehem Sha Jerusalem ulayai denti utrai jongi Nakasam kulai Ulaki usha Kalbari Nashnong Bethlehem Sha Jerusalem Ulaya denti utra jongi Nakasam kulai Ulaki usha Kalbari Pileos ngomentan ya kijirwai hayeng jongnu bat na Bethlehem balarwai da kakanhuan hapo ka jingalam jong iba SF melimngap. Hakani ka porpat pinyos ngau ya ka kubor Christmas halor kapang ayu ka Christmas kadon ban ai ban kren da i referen badon dor lengdo. Bat hadin katapan ngin penbuat da ki artli kijirwai yo day hayeng u herat bat syae pinlej ha ka Christmas ban ruwai da ka ju hi ka kanhuan kata hapo ka jingalam jong iba SF melimngap. Haga baning kong ngamla klem da aingo yo blay baula pli yak ni lat ka bokordor bangin yo yak ban sam kindiat yak aktin ko jong blay ka balong ru ka kubor Christmas ngapen paru yak jing ai ku blay ka bakerpang yak Akashvani Shillong bat nga shimru yak ni lat ban ai ku blay Christmas ru da ka jing it yafi nakaliang jonga ki parlok bat ki hinmen ki para ki jonga bon na pleng jongi ngitip bat ngau thu bha ka ai ka Christmas henrei tangkum ka jing ya phliu jimot lang ngakwa ban ya pusol nang halor kani ka mat lani ka topic ka baong ayu ka Christmas ka don ban ai hangi ayu ka Christmas ka don ban ai hangi ngapin syong nong rim ya ka gospel ka jong ulokas kalnong ka baar kadakot ka bapra hadu kadwe kihin men bat ki para ki jonga kani ka gospel ka jong Lucas kalnong ka baar kadakot ka bapra hadu kadwe kiathu shapang kinong ap langbrot hapdeng jong ka mit ka bakriat kinong ap langbrot bapli kidang ap yala ki jong kilangbrot bat kindon ki por ka baki ki ya lengba shibun ki jinge kindon ki por baka jingma ka ap yaki namamaki kilong kinong yada hebe day bala ki jong ki langbrot haba ki marat klaw ki wan si yakabaki kinwan yakaban kini kerthep yakita ki langbrot kabaki ki it bat ki sumar kindon ki poru bakinong ap langbrot kin habanya lengbaru le si yakajing tangan hakajing ya lenti ke jongki parlok ba it ngambut dur kila banang ya kren kentang ya khana pramaki spang ki jing kabaki ki mat bat kindon ki por kabaki ki du jing kermen hakajing im ke jongki
Ringi songo yu blay, ba ublay, ubay ya ka donut ka beri, jong kini ap langrot, ya ka jing ya lenti ka jong ki, ka jing long insecure ka jong ki, ya ka jing siap ting ka jong ki, siapang ka laway ka ba kumno. Ringi aingo yu blay, ba ublay ubay ya ka jing jong kita kinong ap langrot, ublay, upha yu angel, banong, ya kini kentien ka ba kordor, ka ba kinong ap langrot ki don kam ba ka kentien ka long, ka ong wat siap ting. Nila ban siyam na gospel ka jong Lucas, kalnong ka ba bat ka dekot ka ba siupo. Kakantin ka ba kinong ap langrot ki don kam ya ka jing pensilur, na mabakim tip ya kalaway ka ba kumno ki day banyan, na makata kakantin ka ba ki don kam kalong wat shifting. Para ba ngay biit, bat kumju ki palo ki biit jonga, let's say kin don ki por, haka jing ya lenti ka jonga ba ka jong piru. Kila ban don, kinukudu ka jing ya lenti ka ba mga ba mangi ngimat, ngi kendo, Kindon kipor ka ba ngingi shifting, ya kalaway ka ba kumno, ka ba mga ba mangi nginmat. Namar katangi songo yu blay, baka ni kakantin ka ba ong wat shifting, ka ba ublay uwan ra, lingbaw angel, nginduay ru, bakan long ka kubor, ka ban ay men sim ya ka jing im ka jonga ba ka jong piru, si ka jing ya lanti ka ba ka ba ngingiman, ka ba ngi shifting hado karata, nginduay, ba ublay, un pasyaw lingba Christmas jong kasnem arjap saw ba lingba umansi maku jong blay un kuren hanga ba depi banong wat shifting ngin ya lingba yi jing ngin job yi jing le baro ban ngin khmit ru yi khmat ka jongi ban tur shaprang ban wat yi ka khmat ka jong blay ban yo ka bor ban long ki nong job ki ba scam bat ki ba ine bangin poi shi ka thong jong ka jing im ka jongi ka benta ka ba ka balan ngi phain da ka ni gospel ka jong Lucas kalong ka ba ka dekhat ka ba shipho ka kentien ka ong kumni kini kentien ki ba sngaw tanat kalong ba u angel shim ong tangwat shifting hindi ka kentien ka ba buot kalong u angel u ong hakmi ngawan ra hafi ya ka khubor ka ba bha hakmi ngawan ra hafi ya ka khubor ka ba bha kani ka Christmas ka don ban aru hanga ba defi ya ka khubor ka ba bha parlok ba it ka khubor ba bha ayu bagani ka Christmas ka don ban ai kabaning kong kalong dadangi phain naga gospel ka jong Matthias kalnong kabaning kong kadkhat ka ba arhuwe kaktin ka jong blay kong kan kharu yaw khun men khat ru ya ka kerteng jong u Jisu naba on penim ya ki briu na ki pop chongki kadon ka jing rawai Christmas ka ba so it bat sngaw tanat ka ba ongkum ni Jisu nong penim wan shaperthei ka hasam kulai ban sha ibn o ka ba phla ba ule kumta namar jonga parlok ba it ngemla mantip kindon kipor le si ka bangi ngidon ka jing sngaw ram ka jing im ka jongi ngi sngaw yala di le si bagilong kinong pop ki ba kraw ngi sngaw ram ngim so ya hap shu le si ban ya lengkat kerdan bat ki weipat manu ken ban it manu ban isne ngi parlok ba it kani ka Christmas jang ka snem arja arpusaw ka don ru ka khubor ban ai hanga ba defi bakata ka long bakadon ka jing it bat ka jing map akamat jong blay compare ka nungi talot compare ka nungi jingai ka jing day ka jonga bat ka jong fino blay Henry kani ka Christmas ka don ban ai hanga ba defi ya ka jing it bat ka jing map ka jong blay ladangi pai ka gospel yo honest kalnong ba lai ka dekhat ka ba khatn riu khatnyo ka ktien ka jong blay ka ong naba ublay ula it kata ka pruthei kat bolo it no yu khun bla khamarwe ba u ru banget ha u onom jatshu Henry unyo ya ka jing im ka papam jikot ka dekhat ka ba khatnyo ka ong naba ublay shimla pha yu khun chi ka pruthei ba on pen rem ya ka pruthei Henry ba on pen im ya ka pruthei da u hangning yu ba ka Christmas ka dan ban ai hangi ya ka jing it ba ka jing mam ba ka ktien ka jong blay ling ba ka sam ka blai phuar ka dekhat ka ba ka ong suk utaw briu ba utrai nyaw shu ya ka jimbam hok paro ke badan halor jong u ngin duai yu ublay baling ba ang sing ka Christmas kandon ka khubor ka babha ka ban ai hanga ba defi bat ka ta ka long ba ublay u it bar umap ya ki pop ka jongi bat ka ni ka Christmas kan ai jing kermen pat ngi ka jing im ka pathamai ba ka don ka jing it bat ka jing map ka jong blay bat ka benta ka balai ka long kin men bat ki para ka jonga ka gospel Matthias kan nong meningkong ka dekhat ka bar fulai ka Bible ka yathu ba ka kerteng Jisu ka long u Emmanuel habala batay ublay lembat ngi ka Christmas ka don ru ban ai hanga ba defi ya ka jing pelat bat ka jing pensting na ka jing kit ka bakhia ka don ka wai ka jing thu khana shapang ukpa bat ukhon bat kiti shikpa shikhon ti ju Yesu ju tilang bat ki ong ba ka kam ka baki kitre ka yat ba hindi ka klipmat ba ka por ka ba shimpoi barkhat
laong ba ukun kendit ula khalat no malaong bakaladon hapdeng kajing diaw mensim kajing no mensim bat kajing sngosi ukpa namar kajing du no kajong u yelo jong khun balaong ba ka kam ka utrei kam nya shu bat umla shu ban kemen na kajing im kajong u bala pedeng jong kata kajing sngosi u ya kendu yo wi porlok kajong u ban keli ya u balai be diaw balai mes sngosi baduang namar bangai it yelo jong khun bat kumta utau porlok kajong u ulawan ra hu ya ka kiat ya ka ba u undi bakan long ka jing tengen ya ka jing im ka jong u hande ka ta kam shim long ka jubab ya ka jing im jong u ka jing im ka jong u ka long kerdit bakal dang ban khia shu ka jing ya lenti ka jong u hande ngi songu yo blai pat ba udan uwei pat u perlok u jong u ulawan da ka jing it ban ong ka ei ka ba pelong ye me ba men diaw ha ka jing im ka jong me wang namar bangat benut ilo jong khun u banga it bat kumta u tau perlok wang ga dan ka wei ka lenti Ban ngi songo yo blay ba wan ra iki art ligi de khat na ka ktien jong blay. U roit dak ya ka gospel u yones kel nong ka ba khat sao ka de khat ka ba arpinyo. Ka ba ong ya ka jingsuk ka jonga nga eno api ya ka jingsuk ka jonga nga ay api. Kum ba ka prthei ka ay han re nga ay mga api. Ka gospel u Matthias khatwi aru praru ula roit dak ka ba ong to wan hanga pi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jingkit ti ngan pen sting fi. Bat kakini ka Christmas parlok ba it jonga nyindwai yo blay bakini ki art ligi de khat kila long ka bor ban sop span yo ni khupa obadan pa ka jing sosi nyindwai ru yo blay bakini ka Christmas baka jing kha yo Jisu bulong Emmanuel kan long ru ka bor ya ka ban palat ban pensting ru ya ka jingkit ka jonga ba jingkit ka jongpi ki balong ki khon ka jong blay tingi dwai yo blay baleng ba kani ka khubor Christmas ai bangin yo sngo ba ublay ong yangi wat shifting Ublay udon ka boru ya ka jing im ka jongi ya ka ban ai hangi pat ya ka jing it ya ka jing map ka jing thau thumai but ublay jongi ulong Emmanuel owan pen sting ru ya ka jing kit ka jonga bat ka jongpi baleng ba ka ni ka khubor Christmas kanwan ra ya ki ka jing kermen ka pathamai balong uthamme jong ka jing it oba palat oba pen sting ya ka jing im ka jongi amen Haka ayom Christmas men sim jongi kat kmen Ka men sim ka kwa her her Bat ki lok ban ya she Ngi pen thaba Lagi yeng lagi sen Ngi ruai ngi risa Ringkat kisur cinten Yo day ha ying u heron Ngira kia ka Christmas Yo day ha ying u heron Niyeng ban pai kikma Yo day ha ying u heron Ngi pensawa ki cinten Yo day ha ying u heron A em ngem don ha sen Kal chong ka perthei Girong phong ba bun cha Kalin ti sha sem kulai Shibun ki ba yai la Ki yo ki ha Haka Christmas ki shlei Hapo sem kulai Utrai udon marwei Yo day ha ying u heron Ngira kia ka Christmas Yo day ha ying u heron Niyeng ban pai kikma Yo day ha ying u heron Ngi pensawa ki cinten Yo day ha ying u heron A em ngem don ha sen
Christmas bashisha Kadai hasem kulai Ban ai tila ka jingde Rai ha melut nga ai Dem la khosi Unong pom kumanga Banyap hadim na Yusim kabreng lakha Yo day ha ying u heron Ngirakiya ka Christmas Yo day ha ying u heron Niyeng ban pai kikma Yo day ha ying u heron Ngiban sawa ki jingten Yo day ha ying u heron A em ngem don ha sen Uherot ukalisha ihenlet nangni Kiristad ki onginlet mani Kilabut yuklur hangnu yutray ban yeshem Uyalam yakisha Bethlehem Kaperthei kaya leban rajing tula Ka Christmas ki bendan kan bakla Tang kimbiat ki balet wat ya kasang tulay Ki bakla lenti hajing kwa pray Asya elok pelet ha ka Christmas Abanu pen yeshem ha mensim Dan kaying bagan japong dan barung Dehang tapen yeshem yu kulung Siya ngilet bat nungin ban Hasngi baka Disiyam ka burang Nidon ni em Hasem kulay Bandem lakosiw Yutray jong kitray Parlok nong ngap hakabaya day bat kajingra ke kerpang ya kesngi Christmas ngilawalam syapi ya ke kubor Christmas na irreverent badondor lengdo halor kapang ayu ke Christmas kadon ban ai kumju ru ngilawalam syapi ya ki jurwai Christmas ki badang kemai na iba SF belum ngap bat ki parlok ki bangi dang shu pelai ningkong mendak kesngi ke arpusan terik no pra arhajar arpusau na kane ke station jong ke Akashvani Shillong tingit scam makane ke program Christmas bekerpang kanlong ke jingkerku bat ke jingkermen na ke benta jupi baro kinong ngap hakaba penkut yakini ke program nga ai kublay Christmas besok bat bakemene pi baro kani kade ka Akashvani Shillong Utray marwi udon ha kasem Asya elok pelet ha ka Christmas Abanu pen yeshem ha mensim Dan kaying bagan japong dan barung Dehang tapen yeshem yu kulung Siya ngilet bat nungin dan Hasngi baka Disiyam ka burang Nidon ni em Hasem kulay Bandem lakosiw Yutray jong kitray Nidon ni em Hasem kulay Bandem lakosiw Yutray jong kitray